Khublei ïa phi ki paralok bad ki para bangeit baieit kiba wan sha kane ka jinghikai niam ha kane ka step lyngba kane ka channel ka jong ngi. Pdiang burom ïa phi da ka jingkmen bad nga ai khublei ïa phi ka step kaba dap da ka jingkyrkhu bad ka sngi baroh shi sngi. Nga duwai na bynta jong phi ba kane ka taïew ka long ka taïew jingkyrkhu, ka jingbun kam jong phi ba kiei kiei baroh ba phi leh ki long ki kam ba wanrah jingkyrkhu ïa phi shimet, ïa ki lok ki jor kiba ïeng hasem jong phi. Te namar kata to ngin sdang ïa kane ka jinghikai niam jong ngi da ka jingkhot jingwer ïa U Blei ban hikai ïa ngi bad ngin sa puson ïa kaei kaba u hikai ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ainguh ïa me ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Khun, ko Blei Mynsiem Bakhuid. Ïa don barabor bad ngi sha lynter ka jingim jong ngi. Ngi la poi biang sa shisien sha kawei ka taïew. Namar ka jingdon ryngkat jong me bad ngi ha ka jingim, ha ka ïaid ha ka ïeng, ha ka trei ha ka ktah, ha ka jingdei para briew ka jong ngi. Khublei shibun Blei na ka bynta kata ba ngi kwah ban ong ha me ha kane ka step. Sngewbha nang kyrkhu ïa kane ka step kaba phyrnai ka jong ngi, nang kyrkhu ïa kane ka sngi kaba baroh shi sngi ngin sa bun kam bad khamtam ïa ka taïew baroh shi taïew. Blei Trai Kynrad, nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Sngewnguh ïa me na bynta ka jingkyrkhu jong me ïa ngi baroh shi katta. Nang bteng ka jingkyrkhu jong me ïa ngi. Ngi pan ïa kane da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Te nga pynbud ha phi ko hynmen ko para da ka ktien jong U Blei kaba nga la shim na ka kitab Isaïah, lynnong ba 58, 11, 12. U Trai un ïalam ïa phi barabor bad un pynhun ïa ki jingangnud jong phi da kiei kiei kiba bha. Un pynkhlaiñ ïa ki jingïeng jong phi ba phin sa long kum ka kper ba la ai um, kum ka umpohliew ka bym ju duh um. Phin sa tei biang ïa ki ïing jot kiba naduh mynbarim. Phin sa tei halor ki nongrim kiba la bun pateng. In khot ïa phi u nongmaramot kynroh, u nongpynbha ïing jot. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko paralok bad para bangeit baieit, ha kane ka step nga kwah ban ai kane ka jinghikai niam halor kato ka jingpule kaba lyngkot bad kaba sngewtynnat. Na kato ka jingpule nga ïoh kawei ka ktien kaba don jingmut bha ha ka jingim jong ngi. Kum ki briew ba im lang sahlang, ba im bad kiwei, ba im ha ïing ha sem la jong. Kato ka jingpule ba mynta ka ïathuh ïa ngi kawei ka ktien kaba U Blei lyngba u Isaïah, U Blei u ïathuh ha u Isaïah ba u long u briew ba bha, u briew ba tei ïa ka jingim kiwei. Bad kawei ka jingtei kaba U Blei u dawa, u kwah U Blei na u Isaïah kata ka long ban maramot ïa ki ïing jot, ban maramot ïa ki tiar ki tar ba la jot, hynrei khamtam ïa ki ïing jot. Te nga shim ïa kane ka kyntien maramot. Nga shim ïa ka ha ki lai tylli ki bynta. Nyngkong ka ktien maramot phi tip hi ka mut aïu. Ka ktien maramot ka mut ban pynbha biang ïa kiei kiei ba la jot, ïa kiei kiei bym long, lehse kiei kiei bym long kam shuh, bad ynda ngi la ramot ïa ki, ki sa bha biang. Te na kane ka jingpule nga ïoh lai tylli ki symboh jingpyrkhat kiba ha kiei kiei kita kiba ngi ki briew, Isaïah u ïathuh ïa ngi, ba U Blei u ïathuh ïa u ba ngin long kita ki nongmaramot. Ngi maramot ïa ki tiar ki tar ba la jot. Ngi i ki tiar ki tar, ki ïing ki sem jong ngi ki jot namar ki daw ki mariang, namar ka jinglong slem jong ki la long naduh mynshuwa, ki la jot. Te ngi donkam ban maramot ïa ki ba kin bha, kin miat bha ïeng. Sa shisien ban lah ban pyndonkam ïa ki. Kaba ar, ngi maramot ïa kiei? Ki jaiñ ki nep jong ngi, ngi i ki, ynda ki jaiñ jong ngi ki la jot, ngi maramot, ngi suh biang ïa ki, ngi leit sha u dorji, suh biang ïa ki. Ki long biang, hooid, ki dang long pura kumba long original, hynrei ki la long ba ngi pyndonkam ïa ki. Kaba lai, ngi maramot ïa ka met jong ngi. Hooid, ngim lah ban maramot ïa ka met jong ngi. Haba ka met ka pang, na kaei kaei ka bynta jong ka met, ngi leit sha u doktor, u doktor maramot, u ai dawai. Haba ka met ka pang ka long kum kata ka tiar ba la jot, hap maramot ïa ka. Te ka jingmaramot ïa ki tiar ki tar, ki jaiñ ki nep jong ngi, bad wat ïa ka met jong ngi. Hynrei kaba nga kham kwah ban batai ha kane ka step, kane ka ktien maramot, ka don kane ka jingmut, ka jingramot ba kynja mynsiem. Te mynta ngin ïohsngew ka jingmaramot i kam ba kynja doh. Da ka met jong ngi, da ka pang, da ka don ei ba duna ka met, pynbiang ka da ka dawai, da shin, da ka tai, pynlong biang ka kumba ka dei ban long, ki tiar ki tar. Hynrei kaba kham donkam shuh shuh ha ka jingim, ha kane ka juk jong ngi, ha ka por jong ngi, ka dei ka jingmaramot ba kynja mynsiem. Te namar kata ar tylli ki jingmaramot ngi lah ban ong lane lai tylli. Lai tylli ki jingmaramot ïa ki tiar ki tar, jingmaramot ïa ka met jong ngi, bad khamtam ka jingmaramot ïa ka jingim mynsiem. Ngi pule ha ka jingim jong Francis Assisi. Blei u la paw ha u, Jisu u la ïathuh, u la paw ha u Francis Assisi, u ong ïa u, ko Francis, khie leit maramot ïa ka ïing jong nga. Shisha de Francis Assisi ka don kawei ka ïing mynne kaba itynnad bha, kaba Francis Assisi u la maramot. Ka la jot namar ka jingïaid ki snem, jingïaid ki por, jingshah ther u slap, jingshah ther ka la er hangtai. Kine ki ïing jong ngi, ki tiar ki tar ki jot. Te kata ka ïing mynne ruh, ha ka por jong Francis Assisi ka la jot, te U Blei u ong khie leit maramot, leit maramot. Ka dei kata ngi ïohi, phi leit sha Assisi, phin ïohi kawei ka ïing mynne ba itynnad bha, la maramot da u Francis Assisi. Hynrei kam U Blei um mut tang ïa kata, u mut da kawei pat, u mut da sa kawei pat ka jingmut. U ong ko Francis Assisi, maramot ruh ïa ka jingim jong phi. Kaei ka jingim jong phi? Ka jingim ba kynja mynsiem ka jong phi. Te kawei ka jingjot bakhraw tam, palat ka jingjot ki ïing ki sem, palat ka jingjot ki tiar ki tar, ka dei ka jingjot ba kynja mynsiem. Ha ngi iwei pa iwei, naduh ki barit haduh ki baheh. Ba ka jingjot kaba shyrkhei, bad ïa kane ka jingjot hap da donkam ban da maramot ïa ka. Ngi hap ban maramot ïa ka ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, ba ngan dup ïoh biang kata ka jinglong, ka jinglong kaba U Blei u kwah ïa ngi ban long kumba ka dei ban long. Hi, te namar kata to ngin ïa puson mynta ka step shaphang ka jingmaramot ba kynja mynsiem. Ka jingmaramot ba kynja mynsiem. Ngi tip shai kdar ba ïa ngi la thaw ki ar bynta, ka met bad ka mynsiem. Mynne nga la ong shi kyntien, da ka met jong ngi kam long, ba to pynbiang ïa ka, da ka met jong ngi kam don, kam biang ka bam ka dih, ngi ai ka ka met ka bam ka dih ba kan bit ban biang, ba kan long biang kumba kan long, bad kumta ter ter. Bad kaba donkam ban maramot shisha, da duk da duk mynsiem, ka jingim mynsiem. Ngi phai sha ka diang, ngi phai sha ka mon, i ba ka jingim mynsiem ka la jot shisha, ka jingim ba marwei jong ngi, ka jingim jong kiwei, lane jong ka kynhun kaba ngi don. Ka kynhun ba ngi don. Ka donkam bha ka jing. Te na kata ka daw ngi i, ka jingjot ka pyrthei, ka imlang sahlang ka la hiar dor, ki ïing ki sem ki la hiar dor, ka jingïapait ïapra ki la hiar dor. Balei? Namar ka jingim mynsiem ki la jot, bad ym don ba maramot ïa ki. Donkam ban maramot ïa ki. Te ban tip ba ki jingim mynsiem jong ngi ki long kiba la jot, to ngin kynmaw, ngi pule kato kitab Esekiel, lynnong ba 9, 4 haduh 10. Esekiel u ïohi ba ka imlang sahlang kato ka por ka la jot. Te u la duwai Blei, ko Blei ïarap, pynithuh ïa ngi ïa kiei jingduna jingibakla ba ngi la leh. Bad u ong ruh ïa ki jingduna jingibakla jong ki longshuwa manshuwa jong ngi. Peit, ka jingbymbiang ka jingim mynsiem jong ki longshuwa manshuwa jong ki, ba shuwa jong ngi lane ha ka por jong ngi ruh kiba la rangbah, ka hiar pateng ha ki khun ki ksiew, ha ki khynnah rit jong ngi. Bad kata ka jingim mynsiem ka la long shaba palat, ka sa pynsniew ka jingim, ka pynhiar dor ka jaitbynriew jong ngi, ka pynhiar dor ki longïing longsem jong ngi, ka pynhiar dor ïa ka jingim shimet jong ngi. Te namar kata kaba u Esekiel mynta nga ong ïa phi, u la duwai ha U Blei ban maramot ïa ki jingjot naduh ba hyndai hynthai, ki jingjot kiba mynta. Khamtam ngi ba mynta. Ngan klet shisien pyrkhat, hynrei ngim dei ban klet ïa ki jingduna jingibakla jong ki mynshuwa. Kim don shuh bad ngi, tang ba kita ki soh jong ki jingduna jingibakla jong ngi ka la hiar ha ngi, ngi hap ban maramot ïa ki. Ngi hap ban maramot ïa ki. Te u Esekiel mynta u leh kumno? Duwai Blei. Ai bor ïa nga Blei. Ai bor ïa kiwei Blei ba kin maramot ïa ki jong ki jingim mynsiem. Te pynshongkynmaw ba u prophet bakhraw, ki ïohi ki jingduna jingibakla. Ki longshuwa manshuwa, ki briew ha kato ka juk, ka por jong u, ma u, u tip ba u dei uba duna bakla, u maramot ïa ka da kaba u duwai Blei isynei-lem. Ngi pule shuh shuh ka Salm ka 51. Kynmaw ka Salm ba 51. 1 ter ter haduh 5. U Syiem Dabid. Hadien ba la leh pop, u ïohi ki jingkylla jingtyngkreiñ. Bad u leh kumno? Duwai Blei. Bad u ong ïa U Blei, Blei, ïa nga la pun ha ka pop, ïa nga la kha ha ka pop. To sait khuid ïa nga ba ngan leh kum ka ïor. Pynkhuid ka dohnud jong nga. Peit. U sngewthuh ïa ka jingdonkam ban maramot. Te namar kata ban maramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi, donkam ban tip haei nga duna, haei ngan bakla. Haei ka imlang sahlang ka bakla, haei ki ïing ki sem ki bakla, hap maramot ïa ki. Phi, kumba nga ong mynne, ka jingsniew na halor ka jingsniew, lada ngim maramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ki ïaid ka ïaid kam lei lei, kam lei lei, nga ong, ka ktah, ki ktah ki soh jong ka, ka hiar pateng la pateng, bad shisien ba ka la shu thied kane ka jingduna jingbakla, la eh ban pyllait ïa ka. La eh ban pyllait ïa ka. Hi? Para bangeit, namar kata te ngi donkam ban maramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Te ban maramot ïa ki donkam ban tip ïa haei ngi bynta, haei ngi duna, haei ngi bakla. Te ngan ai mynta ar tylli ki nuksa ba ki briew ki tip ïa jingduna jingbakla. Te ngi dei ban duwai ban tip. Ngi shimet ngi dei ban khmih la ka jong ka mynsiem ban tip nga dei haei nga duna bad nga hap maramot ïa ka. Haei kiwei ki duna, hap ïarap ïa ki ban maramot ïa kata ka jingim ba kynja mynsiem jong ki. Ba kumta ter ter. Te kumno kein? Kumno kein ngin maramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi? Kiei ki lad ma ki ban ïarap ïa ngi ban maramot? Te mynta nga la ong nyngkong ngi dei ban tip ïa ka. Bad ngi dei ban sngew ruh. Nga hap maramot ïa ka jingim mynsiem jong nga. Ngam lah ban sah kumto. Nga dei ban ïohi, nga dei ban sngew ba kiwei ruh ki dei ban ïarap ïa ngi ban maramot ïa ka jingim mynsiem. Te ba ha kiei ki ban, mano kita, kumno ngi maramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi? Nyngkong ngi phai sha U Blei. U Blei kumba duwai u Daniel mynta nga ong ïa phi. U Daniel u duwai mynta. Kitab Daniel 9:4-10. La duwai Blei. Ka shaniah U Blei. U Blei u dei uta u nongpynmaramot ïa ka jingim mynsiem ba nyngkong jong ngi. Te ngi hap phai sha u. Hap duwai sha u. U Syiem David ha ka Salm 51 duwai, to isynei ïa nga u nongpop. To isynei ïa ngi. Te U Blei hi da lade ngi dei ban sngewthuh ba u dei u long U Blei uba maramot ïa ngi. Ki jingïalap jong u, ki ktien ba u kren, ki jinghikai jong u, ki jinghyndai, jinghikai ha kane ka juk ba mynta, ki dei ki lad, ki dei ki jingmaramot ïa ngi. Phi kynmaw kato ka gospel jong Markus, ka lynnong ba nyngkong 14. Ka ktien U Blei, kato ka la kaba mut. To ka la kaba mut na ka jingleh jong phi. Kumba to maramot ïa jingduna jingbakla jong phi, phin sa ïoh ka hima U Blei. Te U Blei long nyngkong. Te ngi hap phai sha U Blei nyngkong, duwai sha U Blei. Kaba ar. Kumno ngi pynbna? Ngi pyndonkam ïa ki sakramen ba ngi don. Jisu um don shuh bad ngi ha ka dur briew kaba ïohi ki jinghyndai hangtai. U don bad ngi lyngba ki sakramen. Ha ka Balang Khristan Katholik ka don kine ki sakramen jingphla pop. Ki sakramen, ba ki bangeit Khristan ki don ki hynñiew tylli ki sakramen, nga mo ban ong. Ki pyndonkam ïa kito ki sakramen, khamtam ka sakramen kylla kaba mut, ka sakramen Eukharist. Ki dei ki lad ba ngin leh kumno ba ngin maramot ïa ka jong ka jingim mynsiem. Bad ha kane ka por Lent ka Balang ka khot ïa ngi ban tip ïa ka jingduna jingbakla jong ngi, ban leit phai sha U Blei, ban leit pan map na U Blei, ban maramot ïa ka jingduna jingbakla jingim mynsiem jong ngi da ba donkam ïa ka sakramen, ka sakramen jingphla pop, sakramen Eukharist. Kaba lai, kumno ngin maramot? Nga la ong mynta na ka jingong jong u Daniel, jingduwai jong u. Ngin duwai man la ka sngi, to map ïa nga A Blei. Map ïa nga A Blei, ka mut isynei ïa nga A Blei, ka mut nga kwah ban maramot ïa ka jingim jong nga, ngam kwah ban sah ha kane ka pop. Te ka ïarap ïa nga ban maramot ïa ka jingim jong ngi. Kaba lai, ngin shah ïalam ha ki kam, ha kino kino ba ïalam ïa ngi sha ka jingbha. Mynnin ka shu try. Ka gospel jong Mathaios mynnin, lynnong 17, iwei ter ter. Jisu ïalam ïa ki lai ngut ki synran shalor u lum Tabor. U Petrus, u Jakob, u Ïoannis, ba ha ka jingshah ïalam jong ki, ki la kylla bha, kylla miat, ki la phai sha ka pyrthei, ki hiar halor u lum, kylla ka jingmut jingpyrkhat, kylla ka jingim jong ki, bad ki la leh bha haduh katta katta. Kaei kata? Ka jingshah ïalam ha U Blei, ka jingshah ïalam ha ki briew kiba bha, ka pynmaramot ïa ka jingim jong ngi. Te namar kata, U Blei u thaw ïa ngi ban im bad kiwei, U Blei u phah ïa ki nongtrei balang jong u, U Blei u phah ïa ki prophet jong u, U Blei u phah ïa ki nongkren ïa ka ktien jong u. Kito ki dei ki lad ha kaba ngi maramot, ba ka dei kamram jong ngi namar kata ban shah ïalam da ki. Bad ban sngap ïa ka jingïalam jong ki, ngi poi sha ka jingbha, ngi maramot ïa la ka jong ka juna jingbakla. Haba ïadei bad kane ngi kynmaw kato ka Salm, ka Salm iwei, iwei ter ter. Suk u briew ba shah ïalam ha ki paralok kiba bha, ha ki nongïalam ba bha. U long kum uwei u dieng ba thung harud wah. Plung u heh u seisoh. Te namar kata ka jingshah ïalam jong ngi ha kino kino ba ai nuksa ba bha ïa ngi, ha kino kino kiba ai ngi, ba kren ha ngi, ba ïathuh ïa ngi ka lynti jong ka hok. Kata ka dei ka lad ha kaba ma ngi ngi pynmaramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Nangta ngi ïajan sha kiwei pat ki kam ba kynja mynsiem, nalor ki jingduwai, nalor ki sakramen. Ha ka balang ki don shibun ki kam ba kynja mynsiem, ki seminar, ki retreat ba ngi don. Ka dei jingleit retreat jong ngi ba shisien shisnem, jingïoh bynta ki retreat, kito ki dei ki lad ban pynmaramot ïa ka jingim mynsiem. Ka retreat kaei ka retreat? Ka retreat ka ktien Phareng ban ri phai biang sha ka jinglong babha jong ngi. Ha ka retreat ngi duwai, ngi puson, ngi tip kiei ki juna jingbakhla jong ngi, bad ngi rai kut ban leh bha leh miat. Te kito namar kata ki dei ki lad ha kaba ma ngi ngi leh kumno. Mano kita kiban ïarap ïa ngi ban pynmaramot. Te ki dei ki jingim ba kynja mynsiem kaba ngi donkam. Te mano shuh shuh ban ïarap ïa ngi, nga la ong mynne U Blei hi, ki paralok jong ngi, ka jingïatiplem jong ngi. Kane ka bym lah lait U Blei hi, ka jingtiplem, ka jingsngap, ka jingtiplem, donkam ka jingtiplem, ka long ka lad ban maramot ïa ka jingim jong ngi man la ka sngi. Man la ka sngi. Ki briew jong ngi phi tip, ki long ki lad, ki paralok ki jong ngi, babha, ki syllok bad ngi, ki ïajan bad ngi, ki ïathuh ïa ngi ïa kaei kaba sniew, ïa kaei kaba bha, kaei ba ngi dei ban leh, kaei ba ngim dei ban leh. Phi, ka jingïalang paralok jong ngi namar kata kam dei shu long tang ka jingïalang paralok. Shu ïoh ban ïaid kai, ban ïoh kren kai. Ka da don da ka jingthmu. Da ka jingthmu. Ba ka jingsyllok bad ki paralok, ka jingïalong bad ki paralok, ki ïarap ïa ngi ban maramot la ka jong ka jingim. La ki ong ne kim ong, la kim ong beit beit ïa ngi, te ka rukom kren jong ki, ka rukom khana jong ki, ka dei ka jingïarap ïa ngi ban ong, to maramot ka jingim jong phi. Te halor kane ka nongrim ba u Sirak ha ka jingthoh jong u, ka lynnong ba 9, 10, u ong, da jied namar kata ki paralok jong phi. Ki paralok ba ïarap ïa phi ban maramot ïa ka jingim mynsiem jong phi. Te namar kata para bangeit paralok ba ïeit, te ka jingdonkam ban maramot ïa ka jingim jong ngi. Donkam ïa ka jingmaramot ka jong ngi. Ngi pule ïa ka gospel jong u Lukas lynnong 19. Shaphang kito ki briew ba u Herod u pynïap, shaphang kito ki briew kiba khyllem ka kynroh ha Siloam. Te ki Jiw kin kylli, kito kumno kito ki briew? Balei ki leh kito? Hato ka dei ka pop jong ki? Hato dei ka pop ba ki shah pynïap na u Herod, ba kato ka keh, kato ka kynroh ka long ka la ïap? Jisu u ong paralok, hooid. Kato ka kynroh ka long, kito ki briew ki la ïap, u Herod pynïap kito ki briew, la ba long ka daw ka pop jong ki. Te Jisu u ong, phi ruh pynïap ba ka pop lada phim kylla kaba mut. Kylla kaba mut ka mut, lada phim maramot. Ka jingkylla kaba mut, ngi ong ïa kata kumne, ka jingkylla kaba mut ka mut ka jingmaramot la ka jong jingim, phi ruh phin sa ïap. Ka jingïap ba kynja mynsiem, ka jingïap ba shyrkhei tam, nga ong ïa phi. Ba kaba donkam tam ba ngin maramot ïa ka jingim mynsiem jong ngi, khnang ba ngin ym ïap ha ka jingim mynsiem jong ngi. Te kiei mo ki bynta ngi dei ban maramot? Kum u briew, kum ki briew, kum ki imlang sahlang, kum ki kynhun. Ngi ïohi haei ki bynta ba ngi tlot ha ka jingim mynsiem. Ngi hap ban maramot ïa ki. Nga ong mynne, ka ïing kaba la pei ngam maramot, lymda ngam maramot ïa ka, ka ïing ka nang jot, nang jot, nang jot, haduh ba ngam lah pyndonkam shuh. Ba ngim lah khie shuh na ka jinglong basniew jong ngi, na ka jingleh pop jong ngi, na ka jingmlien jong ngi, namar ngim maramot shisyndon. Hap maramot, tang shu i ba bakla, tang shu i ba jot haei haei, haei nga duna, hap maramot. Te namar kata to ngin ïa peit kiei mo kita ki bynta ba ngi hap maramot ka jingim man la ka sngi jong ngi. Ngin ïa kiba ngim lah lait de ki dei ki jingshisha hi kaba nga la kren bunsien. Tang ba ki wan ki ju ki jingmut kumne. Kaba nga donkam ban maramot nyngkong ka dohnud jong nga. Na dohnud jong nga ki mih kiei kiei ki blong. Phi kynmaw kato ka gospel jong u Mathaios, lynnong 15, 15 haduh 19. Haba ki synran ki la bam jingbam, ki la thied kti, ki bam, ki Pharisi ki ong, peit ki synran jong me ki bam, ki la thied kti. Jisu u ong ïa ki, ym dei kaba rung shapoh kaba sniew, ba mih na shapoh ka dei kaba sniew. Te nga hap maramot nyngkong ba mih na shapoh dohnud jong nga. Ba dei halor kane Ka shithi sha ki nong Hebru, lynnong ba 3, 2, sumar ïoh phi don ka dohnud ka bym long. Ngi ki briew, teng teng ki dohnud jong ngi, ba na shapoh jong ngi ki don shibun kiei kiei ki bym long. Haba ngi paw itynnad, na shapoh pat de ki bym long. Ngi hap maramot ka dohnud jong ngi. Ka dohnud ba leh kiei kiei ha ka jingim jong ngi. Na ka dohnud ka leit sha jabieng jong ngi, ngi pyrkhat ïa ka, ngi leh ïa kata. Te ngi hap maramot ka dohnud kaba ngi don. Te nga la ong na ka dohnud ka kiew sha ka jabieng jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bunsien, lada ngim sumar bha, lada ngim maramot ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ki mih bor tang ki kam bym long na dohnud, nangta ngi pyntreikam ïa ki. Ngi hap maramot, ngi hap maramot ïa kiei, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, jingmut sniew jong ngi, jingmut bym long jong ngi. Lada ngim maramot ïa ka, kan sa ailad ïa ngi, kan sa pynlong ïa ngi ba nang leh bun kiei kiei bym long. Shisien ba ka la long trai khlieh halor jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat bym long, kan ngim lah lait na ka, bad ki briew ki sa leh shi leh kajuh shi kajuh. Bad te namar kata, donkam kaei, ban maramot ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Haba ngi pyrkhat ïa ka bym dei, maramot noh ïa ka. Haba ngi pyrkhat ïa kaei kaei ba long myntoi bad kaba bha, nga pynshlur ïa ka, hap ai mynsiem ïa ka ba nang pyrkhat. Nangta pat de kaei, ki pop ba ngi jai leh, ki pop ba ngi leh naduh dohnud, ka mih, ka rung sha jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka rung sha ka shyntur jong ngi, ka rmiang shyntur. Ki lait ki let jong ka rmiang shyntur jong ngi. Ki ktien ki thylliej ngi lah ban ong. Ki ktien kiba ngi kren. Kawei ka kam ba kongsan tam bad baroh baroh ngi trei, ka dei ka jingtrei, ka jingïakren. Ngi ïakren. 24 kynta ngi lah ban kren. Ngi lah, lada ka lad ka ai ngi. Kawei na ka kam ba sniew tam, ba bha tam ruh, ka dei ka jingkren jong ngi. Ba lada ngim sumar bha, ba ka dei ka jingkren jong ngi teng teng, ka long ka jingkren ka bym long. Te halor kane ka nongrim, ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, ka lynnong ba 4, 29, wat mlien ba kren ki ktien bym long, ktien sih, ktien sang. Kren barabor tang ïa kiba bha. Ki pop ba ngi leh. Ki pop ba ngi leh, ba ktah ka jingim mynsiem, ba ktah ka jingim ba ka jadoh jong ngi, ki pop na ka thylliej jong ngi, thylliej barit hynrei u leh bun kiei kiei. Te namar kata hap maramot thylliej jong ngi. Ka mut hap sumar ïa u, hap synshar ïa u. Maramot, nga kren ïa ka rukom maramot tiar, maramot tar, ka ïing jot, hynrei ka don kane ka jingmut, ka jingmaramot ba kynja mynsiem. Ba dei na kane ka daw, u Paulus bakhuid, ha ka shithi sha ki nong Kolose, ka lynnong ba 4, u kren tang ïa kiei kiei ba kwah ban kren, kaba dei, kaba tei, kaba ki briew ki sngewtynnat ban kren. Hynrei, bunsien, ki kren jong ngi, ki briew ki thut, ki briew ki mong, ki briew ki sngewphylla ki kren jong ngi. Na nga u nongtrei balang nga kren ïa ki ktien kiei kiei bym lah long, ki briew kumno kumta, ngim khmih lynti pat u briew. Balei nga kum nongtrei balang, kum nongïalam, lehse nga kren ïa ki ktien, namar nga maramot ïa u rmiang shyntur jong nga, ïa u thylliej jong nga. Nangta ka ïaid ka ïeng jong ngi, ka ïaid ka ïeng, kam long kaba, lada ngim sumar kaba bha, ka lah ban long ka ïaid ka ïeng ba ïa long ka nuksa ba sniew ïa kiwei pat. Ki briew ki peit ka ïaid ka ïeng ka jong nga, ka jingim ka jong nga, ka long ka nuksa ba sniew. Balei ka long kata ka nuksa ba sniew? Balei ka la paw shabar ïa ki briew? Namar naduh ba sdang ngam shym la im bha ka jingim ba bha, ngam shym la ïaid ka rukom ba dei ban ïaid. Sha kaei kaba ngam dei ban ïaid, shata nga ïaid. Sha kaei kaba ngam dei ban leh, ïa kata nga leh. Thik kaba ong Paulus bakhuid, ïa kaba nga isih, ïa kata nga leh. Phi pule ka shithi Paulus bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 7, 15, lynnong ba 7, 20. Ïa kaba ngam sngewtynnat, ïa kata nga leh. Namar kata sa ka jingim jong nga, ka ïaid ka ïeng jong nga, ka jingïadei paralok jong nga. Wat paralok kiba nga don ka jingïadei bad ki, hap donkam ban maramot. Dei na kane ka daw mynne nga ong ïa phi, u Sihrang um da jied ïa ki lok jong phi. Ki lok kiba tei ïa phi, ki lok kiba ïarap ïa phi, ki lok kiba long ka jingmyntoi ïa phi. Lymda kumta, ki long kiei, ki long ka jingjot ïa ka jingim man la ka sngi ka jong ngi. Ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, hap don namar kata ka jingmaramot ïa ka jingim, ka ïaid ka ïeng, ka jingïadei para briew. Ka jingïadei para briew ka donkam maramot. Ka jingïadei para briew jong ngi kam dei ka jingïadei ba long barabor ba itynnad ba sngewtynnad. Ka jingïadei ha ïing ha sem. Namar ka jingïadei jong ngi kam long, te ka mih kata ka jingpait jingpra, hap maramot. Lada ka jingïadei jong nga bad ki ka pynlong ïa ki ban pait na nga, ban mih na nga. Lada ka jingleh jong ki pynlong ïa nga ban mih na ki. Hap maramot ïa kata ka jingïadei. Hap phai biang sha ka jingïadei ba donkam ha ka jingim jong man la ka sngi jong ngi. Ngi ïohi shibun ki nuksa kaba U Blei u kwah ïa ngi ban maramot. Ngi pule ha kitab Isaïah lynnong 38, 1 ter ter. U Hesekiah u u la pang, lane u pang. U Isaïah u la ong ïa u Hesekia, Hesekia, phin sa pang bad phin sa ïap. Phi kwah ban im, pynbeit ïa ka jingim jong phi, pynbeit ïa ka ïing ka sem jong phi. U Hesekia u ïohsngew ïa kata ka jingong jong u Isaïah, phai sha U Blei, duwai sha U Blei. Bad namar ba duwai Blei, namar u la maramot ïa ka, pynbeit ïa ki ïing ka sem jong u, la maramot ka jingïadei jong u bad ka ïing ka sem, u la maramot ka jingïadei bad u bad U Blei, u la koit la khiah biang. Phi, u Isaïah u ong, maramot ïa ka jingim jong phi, namar kata phin sa ïap. Phin ïap kumno? Phin ïap ha ka jinglong sniew. Phin ïap kumno? Phin ïap ha ka jinglong ka pop. Bun ki briew ki ïap ha ka pop. Kim shym la ïoh lad ban maramot ïa ka jingim. Naduh ba sdang kim shym la maramot. Te haba kut kan man kata ka lad ha kaba kin maramot. Phi, ki lad kiba ngi ïoh, nga ong mynne, kiba ngi don sawdong jong ngi ki long shisha ki lad ïarap ïa ngi. Ngi kynmaw kato ka Gospel jong u Lukas, lynnong 19, shaphang uto u Sakheus. U briew ba pop tam, u sngewthuh ïa la ka jong ka lait ka let, u dang sah hangto, hynrei da ka jingwan jong U Jisu, da ka jingkynduh U Jisu ïa u, u la maramot ïa ka jingim jong u, bad u ong, Jisu, ngan ai shiteng ka jingïoh jong nga na ka bynta kiba duk. Ngan ai saw shah ïa kito lada nga bam klop ïano ïano. Pule Gospel jong u Lukas lynnong 19, wei ter ter, ba kumno uto u briew, lada don ba ïarap ïa u, lada Jisu la ïarap ïa u, u la maramot ïa ka jingim, bad u leh bha bha ha ka jingim. Donkam ki nongïarap ïa ngi namar kata, donkam namar kata ka jingsngap ïa kito ba ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut. Ngi khot na kata kawei pat ka ktien, lane ban maramot ïa ka jingim. Pule Gospel jong u Lukas, lynnong 15, 11 ter ter haduh 32, shaphang u khun sarong awria. Khun sarong awria. La lut kito ki jingbam kaba u la don ba la ai ki pa ka spah ka phew. Ynda kam don ei shuh, la kyndit thret. Ka sur jong U Blei ka la ong, ko khun sarong awria, ïeng noh, leit phai sha u kpa. Leit phai sha u kpa, la maramot ïa ka jingim. Paralok ba ïeit, para bangeit, ha ka jingim jong ngi kum ki briew, don barabor ka sur jong U Blei, don barabor kaba ong ha ngi, don barabor ka jingjia ba hikai ïa ngi, ba ngi hap ban maramot ïa ka jingim jong ngi, ban dup ïoh ka jingim bymjukut, ban dup ïoh ka jingim lawei. Te kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por namar kata, na kane ka jingkren kaba nga ai jinghikai niam shaphang ka jingdonkam ban maramot ïa la ka jong ka jingim, ban maramot ïa ka jingim jong kiwei. Te nang kynmaw ïa kine lai tylli ki jingshisha. Haba nga maramot ïa ka jingim jong nga, nga maramot ïa ka jingim jong kiwei. Kumno? Nyngkong, ki briew ki ïa nga, ki bud nuksa, nga ba da hap kylla bha kum uto u briew. Ba ar, ynda nga la maramot ïa ka jingim jong nga, nga hap maramot ïa ka jingim kiwei ruh. Nga hap maramot ïa ka jingim kiwei. Nga imlang bad kiwei. Ngam dei ban poi bneng marwei. Ngam dei ban long bha marwei. Kiwei ruh. Nga hap, ka dei kamram jong nga ban maramot ïa kiwei. Te hano kane ka nongrim, ka shithi u Jakob bakhuid lynnong kaba 5:20 u ong kumno? Haba phi leh bha ïa u para briew, ba phi ïarap ïa u briew ba kylla bha kylla miat, kaba mut phi ïarap ïa u briew ban maramot ka jingim, phin ïoh ka jingim. Phin ïoh ka jingim jong phi, U Blei u kyrkhu ïa kata ka jingleh bha ka jong phi. Te, namar kata, ngi hap maramot ïa de, ngi hap ban maramot ïa ki, bad kiwei ki dei ban maramot ïa ngi. Da ka jingïeit jong ki, jingkren jong ki, nuksa jong ki, donkam ka jingsyllok ka jong ki. Ngi syllok briew ba 24 kynta lada ngi lah. Tangba, sa hato ki ïarap ïa ngi ban maramot ïa ka jingim jong ngi? Ïa pynlut ka por jong ka jingkren bad ki paralok. Ngi don ki paralok kiba ïeit ïeit jong ngi, lehse kiba ïeit malu mala. Long katba long ngi don ki paralok. Hato kito ki paralok ki ïarap mo ïa ngi ban maramot ïa ka jingim jong ngi? Hato ki ong, ai lok, phi im kumne kam long re. Teng teng kim no. Ki la kheiñ paralok ïa ngi, teng teng ïoh nga sngewsih, ïoh ki sngewsih. Ngim ïa nud shuh ban maramot, nud shuh ban ong. Te namar kata, nga maramot shuwa ïa lade, kiwei ki dei ban maramot ïa nga, nga dei ban maramot ïa ki. Bad u nongmaramot bakhraw tam u dei U Blei, nga la ong mynne, phai sha U Blei. Kumba la ong mynne na kitab Daniel lynnong 9, 4 haduh 10. Phai sha U Blei, u maramot, u duwai ha U Blei, U Blei u maramot ïa ki lait ki let jong ki briew mynta. Kiba la hiar, ba la hiar pateng naduh hyndai hynthai. Te namar kata shuwa nga kwah pynkut ha namar kata ha kane ka step. Ba lada ngim maramot ïa ki jingjot ba kynja mynsiem jong ngi, kan pynhiar dor ka jingim jong ngi. Ka jingsniew, ka jingbym maramot, jingbym maramot ïa ka jingim jong ngi. Kan pynhiar dor, pynhiar dor ïa ngi haduh ba ngim lah lait shuh. Kaba ar, phi ïa ka imlang sahlang ki ïing ki sem jong ngi. La pait la pra la jot. Balei ym don ba maramot ïa phi? Ki trai, ki riew dkhot ha ka ïing ka sem, kim ïa maramot iwei ïa iwei, ki shu im kumto, pynban kim don ba maramot ïa ki. Ïa U Blei, U Blei maramot barabor, lehse ngin ïa sngap sha U Blei. Te namar kata ka jingsniew jong ka jingbym maramot ïa ka jingim mynsiem. Te nga mut ban ong kane ka step namar kata ka dei kamram, ka dei ka duty jong ngi, ngi hap ban maramot ïa la ka jong ka jingim mynsiem, ka jingim jong kiwei. Bad ngi hap ban phai sha U Blei ban duwai ba U Blei u maramot ïa ka jingim jong ngi. Namar kata dei ban long kiei, dei ban long kiba kloi ban ïarap ïa kiwei pat. Ngi im bad kiwei pat. Hap long kiba kloi ban maramot. Te namar kata to ngin long ki nongmaramot ïa lade, to ngin long ki nongmaramot ïa kiwei pat. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi ki paid U Blei ba im bad kiwei. Ai nguh ïa U Blei ba phi ïoh lad ban im bad kiwei. Ai nguh ïa U Blei da ngi lah ban leh bha ïa kiwei. Na ki paralok kiba ngi ïeit, na kiba ïeng ha sem jong ngi, to ngin maramot ïa ki, to ngin maramot ïa lade. Bad hangta phin i ka kiew ka imlang sahlang, ka kiew ka jingim jong ngi, ka kiew ka jingim mynsiem jong ngi. Te namar kata nga pynkut da kaba ong, ka jingmaramot, dang ong mynne, jingmaramot ba kynja doh, ka jingmaramot ba kynja mynsiem. Nga sngew ba ban ong ha kane ka por, ka jingmaramot, ka jingim ba kynja mynsiem ka dei kaba donkam tam, kaba ngim dei ban ïaid lait, kaba ngim dei ban klet, ngi dei ban pyndep, ngi dei ban shim ïa ka kum ka kamram, kum ka duty. Ban ïoh ka imlang sahlang, ban ïoh jingbriew jingbaphuh baphieng, ban ïoh ka ri baphuh baphieng. Phi peit sawdong. Phi i ka jingduna, ka jinghiar dor kane kata. Namar kata ka donkam. To ngin duwai Blei ban long kiba shlur ban maramot ïa ki ïa lade nyngkong. Ngin duwai Blei ban rai ka jingrai rangbah, ka rai kut, ban ong ngan maramot ïa ka jingim jong nga, ngan maramot ïa ka jingim jong kiwei pat. Kata ka dei ka thong jong ngi. Duwai Blei kane ka step ba ngi ïoh kane ka mynsiem, ka mynsiem ban ïarap ïa kiwei, ban maramot ïa ka jingim kiwei, ban maramot ïa ka jingim jong ngi. Bad ban ïarap nyngkong ïa ngi ba ha khmat duh khlem pep dei U Blei, te ngi duwai ba U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Te ngi pynkut ïa kane ka step ban kyrpad ïa U Blei ban ai ïa ngi kane ka jingaiei. Shihajar nguh ïa me Blei Trai Kynrad, ba sdang me kyrpad ïa ngi kawei ka mat ba kyrpad tam ha kane ka step. Ka jingmaramot, ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi. Wat ki jingim ba kynja doh, wat ki tum ki tam ki tar ba ngi donkam ka jingmaramot. Lada ngi maramot ïa ki Blei, kin ïalam ïa ngi sha ka jingjot, khamtam jingim mynsiem. Ngi i Blei ka jingjot ki briew, ngi i Blei ka jingjot ka imlang sahlang, ngi i Blei ka jingjot ka jaitbynriew, namar ngim don ba maramot ïa ki. Ngi la ngi lade ngim treh ban maramot. Te Blei ha kane ka step, nga duwai me men ai ka mynsiem jingshlur ha ngi iwei pa iwei, ba ngin long ki nongmaramot ïa lade kiwei kiwei ïa ngi. Ba dei tang hangta ngin ïoh ka jaitbynriew, ngin ïoh ki briew, ngin ïoh ki imlang sahlang, ïoh ki jingim ba marwei, ki ïing ki sem ba bha. Te Blei Trai Kynrad kyrkhu lem ïa kane ka jingïapuson jong ngi ha kane ka step, jinghikai niam ïa ngi jong ngi ha kane ka step, shaphang ka jingdonkam, ka kamram ban maramot ïa ka jingduna jingbakla ba kynja mynsiem jong ngi. Blei sngewbha kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. U Blei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.